hynmen kaba khraw kane ka por ban wan sha phi sa shisien ha kane ka por ban ai ka ktien jong U Blei ha kane ka sngi. Mynta ka sngi nga kwah ban kren ïa kawei ka khubor kaba kham pher, kaba ngam pat ju kren, kata ka dei nga kwah ngan kren shaphang ka jingngeit ha kane ka por. Namar ngi im ha kine ki sngi kiba ngi donkam ba ngin sei ïa ka jingngeit ha ka jingim ka jong ngi. Ka Baibl ka ong kine ki kyntien, lada phi pule na ka shithi u Paul sha ki Rom ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 3 ka ong, kumno te lada don ki bym shym la ngeit, kata ka jingbymngeit jong ki kan pyndam noh ïa ka jingleh skhem ka jong U Blei? Ym kumta em. Hynrei to ai ban ñiew ïa U Blei uba shisha, la u briew baroh uba lamler, kumba la thoh, ba yn lah ban pynksan ïa me ha ki ktien jong me, ba men lah thiaw haba yn bishar ïa me. Ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien, kumno te lada don ki bym shym la ngeit, ka jingbymngeit jong kiwei kan pyndam noh ïa kata ka jingïaineh skhem ka jong U Blei? Hynrei ka Baibl ka ong em. La u briew baroh uba lamler, hynrei tang U Blei uba shisha. Na kata ka daw ngan kren ïa ka jingngeit hapdeng jong phi kane ka por. Nga kwah ïa phi ba phin ngeit. Ba la don ki briew ki bym ngeit ruh, ka jingbymngeit jong ki kan ym lah ban pynduh noh ïa ka jingleh skhem ka jong U Blei jong ngi. Nga kren khnang shaphang ka jingngeit ïa kane ka por. Namar ngi im ha kine ki sngi, ngi im ha kine ki ïar. Khamtam kane ka snem kaba ngi im mynta, une u snem 2020. U dei u snem uba sniew ïa ngi. U dei u snem uba sniew ïa kane ka pyrthei baroh kawei. Kaei kaba ngi ïashem ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka kamai kajih, ha ka jingshakri Blei, na ka daw jong kane ka khlam bad na ka daw jong ka jinghiar ka jingïoh jingkot, ki dei kiei kiei ki bym sngewtynnat satia, kiba lah ban ktah ïa ka jingim jong kiba ngeit kiba bun, khamtam lada ngim don ka jingngeit kaba skhem ha U Blei. Nga ngeit ha kane ka por haba ngan kren shaphang ka jingngeit, kane kan ïarap lang ïa phi baroh kiba ïohsngew ïa kane ka khubor. Namar kum ha kine ki por, ka dei ka por ïa ngi ba ngin sei ïa ka jingngeit ka jong ngi. Phi ïohi lada phin peit ha ka liang jong ka ïoh ka kot, ka ïoh ka kot ka la hiar bha ha kane ka por kaba mynta. Bad nga ngeit ruh kan nang shim por, katba ka pyrthei baroh kawei kan kiew biang ha ka ïoh ka kot, kan nang shim por. Kiba ngeit ki donkam ban sei ïa ka jingngeit jong ki kum ha kane ka por. Phi ïohi ka jingshakri Blei ruh ka hiar. Ngi khlem ïoh ban long jingïaseng da ki bun bun bnai mynta. Bad ngim tip lano ngin ïoh jingïaseng pat sa shisien. Na kata ka daw ngi donkam ba ngin sei ïa ka jingngeit jong ngi. Lada ngim sei ïa ka jingngeit jong ngi kum ha kane ka por, kan ktah ïa kiba ngeit kiba bun, ka jingshakri Blei jong ki kan hiar. Phi ïohi ha ki liang baroh, ha ka koit ka khiah ruh, ki dei ki sngi kiba eh bha ïa ngi, kine ki sngi. Kam dei kaba suk ïa ngi ba ngin leit shim dawai, ba ngin leit sha ki hospital, ba phin leit wad doktor ha kine ki sngi. Ki jingpang ki bun ha kine ki sngi. Ym dei tang kane ki jingpang khlam, bun ki briew ki ïoh ïa ki jait jingpang. Na kata ka daw lada ngim sei ïa ka jingngeit kum ha kine ki sngi, ka dei kaba eh ïa ki briew kiba bun ki bym don jingngeit ïa kine ki sngi. Na kata ka daw nga ngeit ba kane ka jingkren jong nga ha kane ka por kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Namar ka jingngeit kan ïarap ïa ngi kum ha kane ka por. Kumno te lada don ki bym ngeit, ka jingbymngeit jong ki kan ym lah ban pynduh noh ïa ka jingleh skhem ka jong U Blei jong ngi. Ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien, lada phin pule na ka Hebru ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 11. Nga mut ban ong na ka Hebru ka lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 6, ba khlem ka jingngeit phim lah phin pynsngewbha ïa U Blei. Ka dei ïa baroh ba ngin ngeit ba U Blei u don bad u dei uba ai nong ïa kita kiba wad. Kum ha kine ki por jong ka jingeh lada phin sei ïa ka jingngeit, phin ïohi ïa ka bainong ba U Blei un ai ïa ki briew kiba ngeit kum ha kine ki sngi. Kumta tang ngin ïa phai na ka Baibl ha kine ki por, ngin ïa peit khyndiat kaei ka jingngeit. Namar bun ki briew kine ki sngi ki ong nga ngeit, nga ngeit. Bad bun ha kine ki sngi ki briew ki sngew skhem ha la ka jingngeit kaba pher ba pher. Hynrei katkum ka ktien ka jong U Blei ka jingngeit ka dei kane. To ngan pule mynta na ki Hebru, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba nyngkong ka ong ïa kine ki kyntien. Te ka jingngeit ka long kata ka jingsngew skhem ïa kiei kiei kiba ngi kyrmen, bad ka jingtynjuh ïa kiei kiei kiba ngim ïohi. Kata kein ka dei ka jingngeit kaba nga kwah ngan kren ha kane ka por. Ka jingsngew skhem ïa kiei kiei kiba ngi kyrmen. Bad ka jingtynjuh ne ka jingmad lypa ïa kiei kiei kiba ngim pat ïohi. Kum ha kine ki sngi, to ngin kyrmen ïa kiei kiei kiba bha hapdeng kiei kiei kiba bha. To ngin mad lypa ïa kiei kiei kiba bha hapdeng kiei kiei kiba sniew kiba jia ha kine ki pyrthei. Ki briew kiba kum kita kiba don ka jingsngew skhem bad ka jingmad lypa hapoh ka dohnud ka jong ki, dei kita kiba ngeit. Namar ha kine ki sngi phin ïohsngew ïa ki briew ba ki ïathuh khana tang ïa ka jingduh jingkyrmen suda. Tang ïa ka jingsheptieng. Ki briew kin ïathuh khana tang ïa ka jingsyier, tang ïa ka jingbymlong, tang ïa ka jingduh ha ka ïoh ka khot, ka jingduh ha ki liang kiba pher. Ym don shuh ka jingngeit ha kine ki sngi. Hynrei ka jingngeit kaba shisha ka dei ka jingsngew skhem ïa kiei kiei kiba ngi kyrmen. Bad ka jingtynjuh ne ka jingmad lypa ïa kiei kiei kiba ngim pat ïohi. Na kata ka daw kane ka por, lada ngi ngeit katkum ki kular jong ka ktien ka jong U Blei, nga ngeit U Blei un nang pynïapher ïa phi kine ki sngi. Namar lada ngi sei ïa ka jingngeit kum ha kane ka por, phin ïohi ïa ki kam bah kiba khraw ki jong U Blei. Shuh shuh ban pynskhem ha kane ka por shaphang ka jingngeit kaba shisha katkum ka ktien ka jong U Blei. Ka jingngeit kaba shisha bad ka jingngeit kaba U Blei u sngewbha ka dei ka jingngeit kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Ne ka jingngeit kaba mih na ka ktien ka jong U Blei. Namar u briew na lade ruh u lah ban don ka jingngeit kaba pher ba pher. Ha ka jingshisha, ha ki rukom hikai, ha ki ïing kiba pher ba pher, ha ki culture kiba pher ba pher, ha ki ri bad ki jaitbynriew, ki tradition kiba pher ba pher, ki briew ki don la ka jong ka jong ka jingngeit. Ki don la ka jong ka jong ka jingpyrkhat. Don uba ngeit ïa kane, don uba ngeit ïa katai, nangta don uba ngeit ïa kawei, don uba ngeit da kumwei pat. Hynrei ka jingngeit kaba shisha, kaba ha khmat U Blei, kaba U Blei un burom, ka dei ba ngi ngeit katkum ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien. Lada phi pule na ka Rom ka lynnong kaba 10, ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien, ka dkhot kaba 17 ka ong: Kumta kata ka jingngeit ka jia da kaba sngew, bad kaba sngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Lada ngan ong ïa phi ba phin ngeit, phin ngeit, lehse ngi lah ngim ngeit. Hynrei ka jingngeit kaba shisha ka dei kaba mih da kaba sngew, bad da kaba sngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingngeit da lade ne na lade ka lah ban long tang ka jingtharai. Lada nga ngeit na lade ba ngan koit ngan thiah. Lada nga ngeit da lade ne na lade ba ngan roi ngan par. Ne nga ngeit ïa kaba bha ïa ka ïing ka sem ka kam ka jam jong nga, ka lah ban long ka jingpyrkhat babha. Hynrei kan long tang kum ka jingtharai ha khmat jong U Blei. Ka jingngeit kaba shisha ka dei ba phi da don nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Ynda phi la ïoh na ka ktien jong U Blei, ynda phi la pule na ka ktien jong U Blei, ynda U Mynsiem U Blei u la pynlong im ïa kato ka ktien jong u ha ka dohnud jong phi, ynda u la kren ïa phi na ka ktien jong U Blei, dei hangta kein ka pynkha ïa ka jingngeit. Kumba la thoh ba ka jingngeit ka jia da kaba sngew, bad kaba sngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Kum ha kine ki sngi ruh nga hap ban kren khnang ïa kane. Namar phin ïohi ki jingngeit jong ki briew kiba bun kin fail. Jingngeit jong ki briew kiba bun kin kyllon. Ka jingngeit jong ki briew kiba khlem ngeit katkum ka ktien jong U Blei, kiba khlem da pynkha na ka ktien jong U Blei, ki lah ban fail, ki lah ban kyllon. Ka lah ban long tang kum ka jingpyrkhat babha, ka kynja positive thoughts jong ki. Hynrei kin ym ïohi ïa ka result ne ka jingmih kaba bha, namar khlem pynkha ïa ka na ka ktien jong U Blei. To ngin sei ïa ka jingngeit kaba katkum ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit phi la sngewthuh khyndiat kaei kaba ngi ïakren ha kane ka por shaphang ka jingngeit. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi kane ka por kumno ba kane ka jingngeit pat kan treikam ha ka jingim jong ngi. Kaei ngin leh ba ka jingngeit kan treikam ha ka jingim jong ngi? Ngan pyni ïa phi khyndiat na ka Baibl ha kane ka por. Nga ngeit kane kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Namar ka jingngeit kaba shisha ka dei ka jingngeit kaba treikam. Lada ngim pyntreikam ïa ka jingngeit jong ngi, lada ka jingngeit jong ngi kam im, ne lada ka jingngeit jong ngi kam trei, ka jingngeit jong ngi ka long kaba ïap. Da phi pule na ka shithi ka jong u Jakob, u Jakob u da kren ïa kine ki kyntien, u ong kumne. Pule na ka shithi u Jakob ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 18. U Jakob u ong ïa kine ki kyntien. Hynrei don uba ong, me don ka jingngeit, nga ruh nga don ka jingleh. Pyni ha nga ïa kita ki jingleh jong me khlem, pyni ha nga ïa kita ki jingngeit jong me khlem ki jingleh, nga ruh ngan pyni ha me ïa ki jingleh jong nga bad ïa ki jingngeit jong nga. Me ngeit ba U Blei u long uwei, me leh bha kein. Kita ki ksuid ruh ki ngeit bad ki sngew kyiuh kein. Lada ngi ong ngi leh, nga mut ban ong lada ngi ong ngi ngeit khlem ka jingleh, ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien, kita ki ksuid ruh ki ngeit, ki sngew kyiuh kein. Ki ksuid ruh ki ngeit hynrei kim leh. Ka jingngeit kam dei satia ban kut tang ha ka ktien. Ka jingngeit kam dei satia ban kut tang ha ka jingpyrkhat. Ka jingngeit ka kut ha ka jingleh. Ne ka jingngeit ka dei ban long active. Ki dei ban don ki jingleh haba ngi ngeit. Bad ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien, hato ym shym la pynksan ïa u Abraham u kpa jong ngi da ka jingleh ban ba u la kñia ainguh ïa u Isak u khun jong u ha kata ka duwan? Nangta shuh shuh ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien, kumjuh ruh hato ym shym la pynksan da ka jingleh ïa ka Rahab ka nuti mynba ka pdiang sngewbha ïa kita ki nonglam ktien, ba la phah noh ïa ki na kawei pat ka lynti? Naba kumta, kumba ka met khlem ka mynsiem ka long kaba ïap, kumta ruh ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap kein. Haba ngi kren shaphang ka jingngeit bad kumno ba ngin sei ka jingngeit jong ngi kum ha kine ki sngi, nga kwah ban ong ïa phi, ngi hap ngin pyntreikam ïa ka jingngeit jong ngi. Ym dei tang ka ktien, ym dei satia tang ha ka jingpyrkhat, hynrei ngi hap ba ngin pyntreikam ïa ka jingngeit jong ngi. Bad nga ngeit ïa kane kawei, lada phi ngeit, phin ïohi kumba ka Baibl ka ong, ba kiei kiei baroh ki long kiba lah ïa uta uba ngeit. Jisu u ong kumne ïa ki synran, lada me don ka jingngeit, men ong ha une u lum, long ba la rat noh, noh noh ha duriaw, men ym sngew artatien ha la ka jong ka dohnud, kan long ïa me ïa kaei kaba me ong. Na kata ka daw kine ka por, ka jingngeit kaba shisha ka dei kaba im bad kaba ngi lah ngin pyntreikam ïa ka. Ngi ïa peit khyndiat na ka jingim jong u Abraham na ka Baibl. Wat la ngan ym don por ban kren shibun shaphang ka jingngeit ha kine ka por, hynrei na ka nuksa ka jingim jong u Abraham ha ka Baibl, nga ngeit ngin ïoh ka jingkyrkhu shibun. Ngin ïohi kumno une u briew u pyntreikam ïa ka jingngeit. Une u briew la khot ïa u na ka ïing mane blei thaw, na ka ïing kaba ngeit Blei. U Blei u la khot ïa u ban mih noh na ka ïing jong u, na ka ïing u kpa jong u. Um tip shano un leit, hynrei u la kohnguh ïa U Blei. U la mih thylli na ïing, hynrei U Blei u la kyrkhu ïa u da shibun eh ki jingri ki jingdup. Ka spah ka phew, ki masi ki langbrot, ka ksiar ka rupa, haduh ba u don la ka jong ka kynhun shipai, ka private army. Ba U Blei u pynlong ïa u u briew ba khraw. Ba une u briew u ïaid lyngba shibun ki jingeh. U ïaid lyngba ki nemsniew. U ïaid lyngba ki thma. U ïaid lyngba shibun kiei kiei ki jingïaid lynti jong u. Hynrei une u briew u ïaid da ka jingngeit bad U Blei u kyrkhu ïa une u briew. Kawei kaba sngewtynnat shaphang une u briew ka dei ba U Blei ruh u kular ïa u ba na ka syngkai jong u un kyrkhu ïa u, un pynmih ïa u paidbah ba bun kat ki khlur jong ka suiñ bneng bad kat u shyiap jong ka duriaw. Hynrei une u briew u khlem ïoh khun haduh un da jan dap 100 snem syndon, u sa ïoh ïa uta u khun jong ka jingkular jong u, u Isak. Hynrei kine ki snem baroh une u briew u ïaid da ka jingngeit. Bad ïa kaei kaba U Blei u la kular ïa u, u ngeit ïa kaei ka ktien kaba U Blei u kular. U khlem long tlot ha ka jingngeit jong u. La thoh shaphang Abraham na ka Genesis ka lynnong kaba 12 ter ter. Hynrei ngan pule ïa phi khyndiat ha kane ka por ba kan wanlam ïa ka jingshai, ka jingsngewthuh na ka shithi u Paul sha ki Rom ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 13 ter ter. Ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien. Naba ym da ka hukum ka la jia kata ka jingkular ha u Abraham, ne ha u symbai jong u ba un ïoh long ma u u trai ka pyrthei, hynrei da ka hok ka jingngeit. Baibl ka ong ba u Abraham u dei u trai ka pyrthei. U bym don ei ei ruh ïa. Tang namar ba u ngeit ha U Blei jong u. Ba u ong, mih noh na ka ïing jong me, na ka ïing u kpa jong me, sha kata ka ri kaba ngan ïalam ïa me, ka ri kaba nga kular. Ngan kyrkhu ïa me. Ngan pynroi ïa me. Kiba kyrkhu ïa me kin long kiba la kyrkhu. Kiba tim ïa me kin long kiba la tim. Une u mih da ka jingngeit. Bad ka Baibl ka ong da ka jingngeit la pynlong ïa u u trai ka pyrthei. Bad ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien, dkhot ba 16. Namar kata ka long da ka jingngeit ba kan ïoh long da ka jingaiei, khnang ba kata ka jingkular kan long skhem ha u symbai baroh. Ym tang ha uba ka jong ka hukum, hynrei uba na ka jingngeit jong u Abraham, uba long u kpa jong ngi baroh. Une u briew ka la long u kpa jong ka jingngeit ïa ki briew kiba bun. Wat ïa ngi ruh u ka la long u kpa jong ka jingngeit. Katkum ba la thoh, ngan pynlong ïa me u kpa kiba bun ki jaitbynriew, ha khmat uba U Blei uba u u ngeit, uba pynim ïa kiba ïap, uba khot ïa kiei kiei ki bym long kum kiba da long. Une u Abraham u khot ïa kiei kiei ki bym long kum kiba da long. Uba khlem ka jingkyrmen pynban u ngeit ïa ka jingkyrmen, ba un long ma u u kpa kiba bun ki jaitbynriew, kumba la ong, kumta ha u symbai jong me un long. Um shym long tlot ha ka jingngeit, um shym ñiew ïa ka met jong u kaba la sdot noh lypa, lymne ba u la dap 100 snem, lymne kata ka jingkylla sdot noh ka kpoh jong ka Sara, bad haba u la khmih ïa kata ka jingkular U Blei, um shym lyngngoh artatien ha ka jingbymngeit, hynrei la pynkhlaiñ ïa u ha ka jingngeit, u da pyndon burom ïa U Blei, u da sngew skhem ruh kat kaba U Blei u lah bad u la kular, u lah ruh ne u don bor ruh ban pyndep ïa kata. Namar kata la ñiew ka hok ha u. Hynrei um shym thoh ïa kata tang na ka bynta jong u hi ba la ñiew ïa ka ha u, hynrei na ka bynta jong ngi ruh kiban sa ñiew ïa kata, kita keiñ kiba ngeit ha uba pynmihpat ïa u Jisu uba U Trai na kiba ïap. Phi, la thoh shaphang une u Abraham, ym dei tang na ka bynta u Abraham, hynrei na ka bynta jong ngi ruh kiba la ngeit ha U Trai Jisu Khrist. Na kata ka daw nga ngeit ha kane ka por ba kane ka jingkren shaphang Abraham kan long ka jingkyrkhu ïa kiba bun, kan long ka nuksa ïa ki briew kiba bun, bad kan long ka jingkyrkhu ruh ïa ngi ha kane ka por. Phi, lada phin pule na ka ktien ka jong U Blei ngi i kumno u Abraham u ngeit. Kaba nyngkong, Baibl ka ïathuh ïa ngi, u la mih na ka ïing ka sem jong u, ba kohnguh ïa ka ktien kaba U Blei u ong, ïa kaei kaba U Blei u kren, u bat beit skak ïa ka kular. Haba u ong men sa long ma me u Trai jong ka pyrthei, bad na ka syngkai jong me kin sa mih uta u symbai uba kat ki shyiap ka duriaw bad ki khlur jong ka suiñ bneng. U khlem lyngngoh artatien. Watla u khlem ïoh khun, une u briew u khlem long tlot ha ka jingbymngeit. U khlem peit ïa lade ba u la 100 snem. U khlem ñiew ruh ïa ka jingsdok noh jong ka kpoh jong ka lok jong u ka Sarah, ka bym long shuh katkum ka aïom jong ki kynthei ne ka por jong ki kynthei ba ka kan ïoh khun. Hynrei u ngeit beit. U da khot ïa kiei kiei ki bym long kum kiba da long. Mynshuwa u kyrteng u Abraham, nga mut ban ong u Abram, hadien u pynkylla kyrteng lade u Abraham, kaba mut u kpa jong ki jaitbynriew. Mynshuwa ka lok jong u ka kyrteng ka Sarai, u pynkylla kyrteng ïa ka sha ka Sarah, kaba mut ka kmie jong ki syiem. Ki briew lehse ki lah ban peit ïa une u briew bad ïa ka ïing jong kine ki briew, lah ban ong, oh, kine ki briew ki la tymmen, kim ïoh khun, hynrei ki pynkylla kyrteng ïa lade ba ki dei ki kmie jong ki syiem, kpa jong ki jaitbynriew. Imat kine ki briew ki la kwah khun palat. Hynrei une u briew ym dei ba u leh ïa kane na la ka mon la jong, hynrei u ngeit ïa ka ktien jong U Blei, u khot ïa kiei kiei ki bym long kum kiba da long. Une u briew um ñiew satia ïa ka jingsdok noh, um ñiew satia ïa ka jingïap noh, um ñiew satia ïa ka jingeh kaba u ïashem, um ñiew satia ïa kaei kaba u ïohi, hynrei u ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Kane keiñ ka dei ka nuksa jong ka jingngeit kaba im bad ka nuksa jong ka jingngeit kaba ngi dei ngin pyntreikam ha kine ki sngi. Phi tip kumba ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi lada phin pule na ka kitab Genesis. Ha ka ïa kaba biang U Blei u la wan ban visit ne U Blei u la wan ban jngoh ïa u Abraham. U ong, Abraham, men sa ïoh khun, ka Sarah ka ïohsngew, ka phuh sam rkhie, ka rkhie. Angel jong U Trai u ong, balei Sarah ba rkhie? Namar sa shisnem beit thik hamar ka aïom jong ka jingim, ngan wan phai pat shaphang. Phan sa ïoh khun, phan pynkyrteng ïa uta u khun u Isak, kaba mut ka jingphuh sam rkhie. Shisha na ka kpoh jong ka kynthei, na ka kpoh jong ka Sarah kaba la ïap, bad na u Abraham uba 100 snem, la kha ïa u Isak hamar ka aïom jong ka jingim. Ha ka por ba ka Sarah ka la tyrkhong, ha ka por ba u Abraham um don jingkyrmen shuh, U Blei u la wan jngoh ïa kane ka family bad la kha ïa u Isak. Bad na u Isak la mih katne u paidlang Israel. Bad na ka syngkai jong u Isak la mih U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba long nongpynim ïa ka pyrthei, ba long nongpynim jong nga jong phi ruh. Ka da duh ba u Abraham u long u kpa jong ka jingngeit jong ki jaitbynriew baroh. Na kata ka daw nga kwah ban ong, lada ngi ngeit, ym don kano kano kaba ym lah bad U Blei jong ngi. Kaei kaba U Blei jong ngi u kren kan jia long beit thik, bad kaei kaba u kular kan long ha ka jingim jong ngi. Kaba donkam ne kaba nga sngewtynnat ba ngan kren ha kane ka por ka dei ba hamar ka aïom ba ym don jingkyrmen shuh, U Blei u wan ban jngoh ïa u Abraham bad ka Sarah. Hamar ka por kaba tyrkhong ka wan ka aïom jong ka jingim, la pun ïa u Isak, bad kaei kaba u ngeit u ïohi ba la pyndep ïa kata. Kumta ruh ha kane ka por nga kwah ban ong ïa phi, lada phi ngeit kum ha kane ka por, ka aïom ba ka pyrthei baroh kawei ka don hapdeng ka jingeh, ne ka por ba ka pyrthei baroh kawei ka don hapdeng jong ka jingtyrkhong, ka por ba ka pyrthei baroh kawei ka don hapdeng ki jingïashem, ki jingjynjar kiba bun. Dei ha kane ka por U Blei un wan ban jngoh ïa phi, bad phin ïohi ïa ka kam ba jong U Blei kaba jia ha ka jingim jong phi. Kaba sngewtynnat ruh shaphang u Abraham ka dei, ynda u la ïoh ïa u khun jong u Isak, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, Ynda u Isak u la kham heh khyndiat, Baibl ka ïathuh ïa ngi U Blei u pan noh ïa u Isak ban kñia noh ïa u halor u lum ha ka, halor uwei u lum ha ka ri Moriah. Abraham u ngeit beit, u ïalam ïa u Isak sha une u lum Moriah. Bad u ong ïa ki shakri jong u ba kin shong ha trai jong u lum. U ïalam ïa uto u khynnah shajrong lum ban kñia ïa u. U rah ïa ka ding, u rah ïa ka tari, phah kit ha u khun jong u ïa kito ki dieng. U khun jong u Isak ong, ko pa, ngin leit ban ïa kñia ha khmat U Blei halor une u lum. Nangno ngin ïoh ïa u langbrot jong ka jingkñia? Abraham u ong, U Blei un pynïoh ïa ngi ïa une u langbrot. Abraham u kren da ka jingngeit. U khot ïa kiei kiei ki bym long kum kiba da long. U la poi halor jong u lum, u mut beit ban kñia ïa u Isak kumba U Blei u ong ïa u. U da ngeit ba lada u Isak u ïap ruh un im sa shisien. Namar U Blei u dei u nongpynim. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, shuwa ba un kñia ïa u Isak, U Blei u la ïohi ka jingthmu kaba shisha ka jong u Abraham. U phah pynsangeh noh bad u pyni ïa u ïa u langbrot uba la sahkut ha kawei ka law bniam. Bad shisha kumba u ngeit, u la ïoh ïa une u langbrot, la pyllait noh ïa u Isak, la kñia ïa uta u langbrot ha ka jaka jong u Isak. Bad kane ka la pynsngewbha ïa U Blei. Kane ruh ka dei ka dur jong ka jingïap jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist halor ka diengphna na ka bynta jong ngi. Kumba u Abraham u khlem pynnud ïa u Isak, ïa la u jong u khun uba marwei, U Blei ruh u khlem pynnud satia ïa u Jisu Khrist, u khun ba marwei, ban ïap halor ka diengphna u lum Kalbari, u lum jong ka ri Moriah. Bad u Jisu la ïap halor ka diengphna kum u khun langbrot jong U Blei ban pynim ïa ka pyrthei baroh kawei. Kane baroh ka dei na ka jingngeit jong une u briew Abraham, uba da khot ïa kiei kiei ki bym long kum kiba da long. Uba da kyrmen ha bym don jingkyrmen. Haba la mut ban pynïap noh ïa u khun jong u ruh u da ngeit hi ba un sa ïoh da uwei u khun langbrot. Shisha ka long kumba u ngeit. Une u briew u don ka jingngeit kaba skhem, ka jingngeit kaba shisha. To haba ngi im ha kum kine ki sngi, ngin sei shisha ïa ka jingngeit jong ngi kine ki sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin hapdeng jong ki jingeh kiba bun, ngin ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïa kaei kaba U Blei u kular, ngin ngeit ïa kata. Wat hapdeng ki jingeh, ngeit ïa kata. Lada phi pang, ngeit na ka ktien jong U Blei ba da ka jingchingsem snam U Jisu la pynkhiah ïa phi. Wat la phim don ei ei, phi don hapdeng jong ka jingkyrduh, ngeit ba U Jisu u la wan ban long duk khnang ban pynriewspah ïa phi. Wat hapdeng ka kynrung kynram, ngeit ba U Blei jong ka jingsuk un ai bor ïa ka jingim jong phi, ka jingsuk kan wan ha ka ïing ka sem jong phi. Wat la u Soitan u ïaleh ïa phi, ngeit ba ka Baibl ka ong, shen U Blei ka jingsuk un pynwet jin ïa u Soitan hapoh ki kjat jong phi. Da ka jingngeit phin jop, bad haba phi sei ïa ka jingngeit kum ha kine ki sngi, kane kan pyndon burom ïa U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por, bad nga ngeit kane ka khubor ka long ka jingkyrkhu.